Jong ka KSU Central Body, yn sngewbha ban ai lem ïa ka jingkren. I samla shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot, ba dei uta president jong kane ka Rah Jingshai Sport, Social and Cultural Club, ki para nongïalam jong ka seng kiba don lang, kyrpang ruh ïa ki nongïalam jong ki nongsynshar shnong synshar thaw jong kane ka thaiñ Nongthliew baroh kawei, Bah Dominic kum u paralok ba ithuh bha, i Kong Job, president jong ka Mahila Congress, kyrpang khamtam ïa phi ki parari ki paradoh parasnam kiba ïalum lang sawdong sawkun jong kane ka madan ban ïa sakhi ïa kane ka sngi pli, ïa kane ka lympung jong ki samla ki ban sa pyni ki sap ki phong ha kine ki sngi ki ban nang wan, bad khamtam nga ngeit skhem ba ka dei kawei ka lympung ïa ka ban sei ïa ki rang kynsai ki ban rah ïa ka nam ka burom ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla baroh kawei. Ka long ka sien kaba nyngkong haba nga ïoh ban ïeng ban sakhi ïa kum kane ka jingïalehkai. Kiba bun ki tournament haba ngi leit ki dei jingpynïaid jong ki sport club bapher bapher, ki nongïashim bynta dei ki shnong bapher bapher. Hynrei kham ñiar ban ong ba kum kane ka tournament yn pynlong ban ïashim bynta da ki kur kiba pher bapher. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka kyntien kaba ong, don bun seng kur niam bad hima, hynrei ka jaitbynriew ka dei tang kawei. Kane ka jingpyrshang jong kane ka sport club nga tharai ka dei ka shi bynta ngi hap ban ai jingïaroh. Namar ka ïohi jngai ïa kiei, ym tang ba kan wanrah ne kan sei ïa ki rang dang sap, hynrei ngi shim bad ngi sngewthuh ba ka dei shi bynta kumno ban lum ban lang ïa la jong ki parari, la ka long na shano shano ka dong ka thaiñ jong ka Bri Hynñiewtrep, hynrei ngi dei tang kawei ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh ba ka jingïalehkai football ha kine ki sngi kam dei shuh tang ka tamasa, ne kam dei shuh tang ka jingkylla met, hynrei ka dei ka pat ka lad ka lynti ïa kaba ban ailad ïa ki samla ba kin rung ha ki kam bapher bapher, khamtam kum shi bynta kum ka lad kamai. Ngi sakhi ïa ki rang don sap jong ka jylla ha ka liang football, ter ter kiba bun ki samla ki la paw shakhmat ban represent ym tang ïa ka jylla, hynrei ka represent ruh ïa ka ri India ha baroh kawei. Katai ka dei jingsngew sarong, wat la ngi dei jaitbynriew ba tang symboh u khaw na ka byrni, hynrei ngi sngew sarong ba kum ka jaitbynriew ngi riewspah pat ha ki sap bapher bapher. Kane ka pyni ba ka jaitbynriew jong ngi, wat la ngi dang dep ka jingduna pat, hynrei ngi bun pat ki talents kiba ngi hap ban pynmih. Ka shong ha ngi iwei pa iwei, la ki long na kano kano shnong, ban lah ban ai lad, ai lad, plie lad plie lynti, ban kdew ïa ka lynti ba kynïaid, khnang ki samla kin poi sha ka thong. Ngan ym shim shibun ïa ka por, namar nga ngeit skhem ba ki paidbah ki kwah her her bad kwah dik dik ban ïohi noh ïa ka kylla kaba ar. Ha ka wat kaba nyngkong, ynda ka la step ngi ïohi kine artylli ki team itynnad sha. Hynrei ngi ngeit skhem ba ki team baroh jong kita ki kur kiba shim bynta hangne ai ba kin ïalehkai da ka mynsiem jong jingsngew shipara bad ka jingsngew kum shi paradoh parasnam. Bad ha ka jingïalehkai kin sa don beit ki ban jop, kin sa don beit ki ban rem, kin sa don beit ka lahduh ha ïa kane ka tournament. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong sha baroh ki team ka long, tang phi la shim bynta ne phi la participate ïa ka tournament, kata ka la dei lypa ka jingjop ka jong phi. Nga ngeit skhem ba kane ka sport club kan nang lah ïa ban pynïaid shakhmat ha kiwei pat ki snem. Na ka liang jong ka seng bad i bor barit, ngin ïa don ryngkat bad phi, ba phi don kino kino ki jingdonkam hangne shakhmat. Namar ngi sngewthuh shai ba ngi shim ïa ka bynta ba ngi hap ban ïa kyntiew, ngi hap ban ïa ai kti para ma ngi. Nga kyrkhu kyrdoh khamtam ïa sport club, kyrpang ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Ngeit ba ngin ïa sakhi, ngin ïa ai mynsiem bad ngeit skhem ba ka tournament ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki kur kiba ïashim bynta. Ai ba kano kano ma ka kur, ngeit skhem kan sa sei ïa ki samla don sap ki ban paw khmat, ban rah ïa ka nam burom, ym tang ïa kata ka kur, ym tang ïa kata ka shnong, hynrei kan rah ïa ka nam ka burom ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun.